Hadirin ke jengbi jong ki samla ke balakam bagi dia ki khun ki hajar jong ka hima langren man ya da bat man ai ke jing kerjanya us iem na kaliang jong ka sengsam lah hima langren sai sien pat kalmi banyak kan du bagi lap patai khubur man pensai pat ya ka jeng batai jong ki kenun ki samla ke kerjanya us iem bara ka juga po kalau berngam ru bantur pat ba support district council ban yo ya ka jeng bishar ka bahok ang kali bos misha bagi lapha ya ke jingtho laisin laiwan Syaga District Council. Bat nila juyai keren nakapor sikapor wat lagi public meeting di public rally di pengila pelong si kisnong ikaw penpensai ya kenonglim ba nakaliang juyi kersen ngiyak sakmat bentar pan penting kena ba kahok long try jong ikun dihajar jong himalang win kedai benong berarti kena ini menak kemudian yang jimi atli bos insya dari halor kata kadong lim halor kani ke jingto ke panggilan hak saka district council saka KSADC bat midang ap menta hadu kani ke kendi yang ke jubak ke joki narda kani ke jingdawa ke joki tenrei ke pasosi tolong ba lese ila kadong kalaksa kang kata ka eksamin 4 poin hangnu pat kata kecing dawa ka jongi 4 long ka basiso te henry ngidang ap ya ka jubab joki te henry la nakaliang joki kimna kan jubab ngimban se ngihapan sim da ki wepat kilat ki senjam bangin jubab iki kata kadai kasur ka pami bat kata kadai ka kerwo ka nakaliang joki kaseng samla himangarin kapha yo poi hakanu makanu kasgi hakanu makanu kapor ba kajim persa jongi kamdai isu apo pangdilon kamdai isu apo kensosan kamdai isu apo surat kajim persa jongi kalong hakmat jong kadiskongsi nipha ya kani kubur kalong ba nagaliang jongi kaseng samai malangrin rengkat kinoyalang rengkat kidukot ba nila long kloy ban siam ya kata kacing ketli ba nim salia ban siam ya kedukun us jamru hakani kenti ke pemerintah dengan kwa ban pensai kebiat habaya dei bat kacing mi jong kacing sotu bakla lani kacing pensotu bakla penong baka management board kamdei ka authority ka management board kadei ka authority batana ka management board kamdei ka authority komno usim jong ka himalangrin represent ya ka hima kom usim represent ya ka hima kom ucharman jong ka management board ka jingkli ka pami menta kalong sae ka himalangrin jongi kadon sae usim jong ka hima kadon udon bat ni dawan ka council ba menta ni dang ap banakaliang jong ka district council kan ai ya ka hima langrin usim kan ai ya ka hima jong kikun dihajar po hima langrin namar komba kalong menta ngimdon usim hapo hima langrin ngidon daw charman jong ka management board kaba ni penti kena bat ngiyui bat misaki sisa ya kata haga jingsai ya ka pisa kaba jan khatsam kulur usai hak keteng jong ka management board bat represent kom chairman jong ka board kom usim jong himalangin ngiyui ya kecing ai kendau sya ka sorkar Meghalaya ban wanra lani ban sna ya kata ka civil subdivision ai ya kendau kom chairman jong ka management board ai kom usim lese namata gitu gibriu ki pempat ngautu bat pempat sai kai kita ka management board kadai ka balak senang da ki riu sim kabu ki menteri bat ki lengdo ki balak susah thiet bat ki balak sudino ya dia ha usim jong malangrin ha kasnam araja takwe bat ki don napten jongki ki boong ba ka jingmi ka management board kadai ka jingrai jong ka dor barhima ka jingrai halor ka jing pensai ya ki patak nong sonong hapo kahima ngakubur ya kata
Bana kalian jongki hawat ki lawan pensai ki snong. Tang baga jing pensai jongki kamdei ban ong ban penmi no ya ki bor sinsar arteri bo hima. Ka jing pensai jongki kalong bako ki kun ki hajar ngilom ye pi menta bal manu ki bakwa ban song dukan hapo ka yau thmai ka bakit sapli hapo yau nong halam. Bat ki phasan ya ki kun ki hajar ha ka kot sada. Bapli ki kun ki hajar ki kwa ban song dukan. Kisan anda san ki submit sa kadis council. Ki submit sa ki board ki bahalon. Panong makidai kini kan kita ki bakwa pan penni ya kata ka bos sar arteni. Kata kalong kahima bat commitment pun. Bat kiyo kumba saus pak mut ngan ya thu ya kini kecing sya. Kiyo kumba saus pak mut ha kini kepor. Bapli kini tang kecing sya. Blackmail kini ka betrayal jong kahima jong usim jong ki menteri ki lengdo ya ki khun ki hajar. Henry hadir kata nakaliang jong ki katukat ne ki las ngau sai. Baka ni kecing alam bakla jong usim. Ki let withdraw no kumba sis pak mut. Bat ngidon ki kot jing pensisya wat kita. Tehan rei hadin bangni nakaliang jong ka seng samai malang ren. Rengkat ki kot bat ki nong alam jongka. Ngilawat penia, ngilati penia. Kai kata ka management board ni melaban priang bandon atli ki bos nisar balai long khala tang hapo himalang ren banmi atli ki bos nisar baru ke hima hapo kali kasi balai ki wei ki hima hapo kali kasi kim don atli ki bos nisar balai khala tang hapo himalang ren dai halor kata ka nong ren nilami sakmat ban pensai ki patba lengba ka public rally ka public meeting bat ngiyo menta ki kun ki hajar ki baong bat ki badawa menta hakmat jong ka council panong ban wenno mardor ya usiemu bale don bor wenno mardor ya ka management board ka balong ka wei na ki board ki ba kham halor ban ya ka hima bat kita kilong niyo menta bat ka bangidon hakti menta kom ba khat saus pangut ni la don lupa tang ba ka bangi submit menta ko council kita ki kun ki hajar ki bala dat soy ki balong kita ki klik senang kat prosnem kalong khat wei pangut Henry kini ki badang don min submit hadin lada dang don kam. Henry ngatarai na ka lus pangut. Kita ki klik senang kat prosdam ki badon ko behima. Nila don lupa ki kat saus pangut ka EU ke council pan penting kena bagani ke jing kwa bag jing ang jong pat ba kun hajar jong hima. Bat kadon ke jing ong jong ki ba kata ka khendau laulang tela ba ka penden tangli ka dei takal khot khendau kam dei jong ka hima. Ngiu ini saki kini kisni don ki papen sutu baklang ta ya ki ba ngan jubab hang ne kalong ba menno pat hang no la ong ba ka penden tangli bat ka laulang tela kadai ka private land ki ong hanrei kat kom ka history ka jing sisa ka balong ru kom ka saki ka sabut ka sata ha usdam ka traspa ar pokondai ka sorkar pare ka company ti mausun jong sorkar pareng ka simwai ya kita ijaka ka klem simwai na kita ki try kendau lani kita ki try jong ka private lang regi simwai naka himalang ren batlang aiwai kita ki lengkot kendau sam aiwai da kita ki try private lang regi aiwai da ka dorbar hima susu hakasnam khat kendai spa kendai men balong Deputy Commissioner jong ka Khasi Jagdihil u Kapten di Harvard. Hapa upan ya ka landlis jong ki kendau hapo ki himari kasi. Ya kini ki ya kini ka lengkot kendau ka laulang am tela ba penden tangli usim jong ki himalang rin hakate ka por submit. Bat upha syau Kapten di Harvard da ka ba ki pha ba ka laulang am tela ba penden tangli ka di ka laus im. Lesip him soto ya kata ka jingmut jong ka laus im ngan batai hang ne kalong ka definition jong kata ka laus im kamut ka khendau jong ki kun ki hajar hapo ka jingpet jong us im bat ka dorba hima syam dei ba ong ba ka khendau jong ki rusmet bat mentala da us im jong ka himalang rin ki menteri ki lengdo ki ong ban yasuk ya kata ka lengkot khendau jong ka himalang rin ki yasuk ha kaduka nongrin banyak kuat ban keren kendiat ni ka history jong ki menor ki pamensua kalong ba PUI ba wat ka sorkar parang ru unsai usim tidon sing ong ki ong ban yesut bat unlong tangkum usim rau jong kali kasi
penban utirot sing ong ban ni kabalong sim rau tangla ban syong haying bendi kum usim bapura de kum jo ka himala ren mentang nyum don usim bapura ni don usim rau namar ba manu sensar ka management board de kum kata la dekat council kanum skap yangi hato kam dei ka kapuar bangin sim dak wei senjam bangin tit jingkhang dekat council bat nginum tre ban le cerita ki ying kasari nginum tre ban le ceki nugi benta haringi tip pat iburam ya ka traditional head authority kabalong dekat council namar ba ka lengba ka sikshedel kala impose ka Indian constitution ni buram ya kata namar kata kadai kapan yada ya kajing long try retry muluk pat kajing long sengan jogi hang ne po kajat penliu bat kompapau mata usim jong himalang ren ula dei wei ne kibala penken bat ubala le donbor hadu kata ya ki kun ki hajar jong hima bat susu hang ne papin snotu lesi kani kadai kamdai tang ka im kayap jong ki kun ki hajar jong himalang ren kani kadai ka im kayap jong kajat penliu namar balada ki hima hapo kari kasi kija kamut ba kajat penliu kajat bat ngan penken mau ya ka history ka bahaus dam kat kendai spa ribu pra ha ka por balong sim ilet pa im doli sing sim ha ka por usak suspend ka simti hi ka council bat sensar bat kata kalong administration rule jong council bat ki aiwai ya ki marhima jong ke malang rin ka pakentup ya ki marhima ki badon hapo ka lawlang tela bat pedentang ni ki klem aiwai baong ba kadai na ki khendau sinan ki aiwai bet ba kani kadai ka khendau jong ka himalang rin aiwai ya ki mar